Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaway keding hakasnong Mawduh West Khasi Hills. Kala pulu bat kemding hakaba baro ki jingdan jingem. Kala inghang lut khat bat ka jingjulor kala kot chkilak tengka. Uba wolding si emyong sordar kasnong Mawduh habakran berunong to kubor. Ulong makani ki jingja kala ja hakan step jokal praitrik ubanai naitung arjar puai. Bat kani ki Ïing kadai jong kong pulin yoran bat uba antini dingdo. Henry dan bok ba mshim ladan mano-mano ba mensau. Kapor kendai bijek ladon ke jingjia ke bas musik nak benta kawi kelong Ïing ke Ïing jong ikong pulin yoran bat ba Anthony akaba kading kala bam du no kene ke Ïing berok kawi kat kum ke jing lei wat jing tip nak kaliang jong ikum ka snong ni siamba ane ke Ïing kala bam du lalu tiar kita berok ke jing don jing em ko jong ke Ïing sim la don syuk kono ka ba kidang yo ban pelai ti hakabedi kene ke jingjia ru ndang ila percang ban tokit e kadau ni siamba kadeda ke jing bakla jong kabas kini ki try jong kene ke Ïing klap kum ino ya kading khindian adepai ban adin jong ke jingjur kal air imat kene ka ding kala pur saka Ïing hi berok kowe pat na kaliang ke kini ki try kata kapur kila dep ban mi no na Ïing ban le sela ki jong ki jaka tre jekta te kim sim ladon briusu apo Ïing jong ki ni ilia mare kat bala hi tang ba ngin la menirap ini mar ba kadai tang ka Ïing wala sna da u plan ki rang ba no lam jong ke snong ngila siang ban mare urut ban pentip ikan nesya u kran sabang bat menjuru ban le ya ka FIR nak benta ba yo iki jing yarap na po jong ka office ke jing pe thra kan no jing julor jong ni nga to kat kum ke jing pe thu ke jing kalong ba ni ke jing julor hi kalong approximate apnuk nur haka silah tangka ai